Play pi baro ni pedang sobai pi shkani ka thup kubor menda ka janmit. Shabangin phaish ki kubor ki babnya ngi pet shwai ki mat pa kongsan. Menda ka janmit an ajin kran menteri rang badu kari Narendra Modi haka dorbar jo ka United Nations General Assembly ka balalong ka New York. Pentikna ki sipai apa hara ka Bangladesh ban khanglat ki jingwan rung tu ki nong song snong hasilintar ki than khaput bawan khatch up be'an. Rakhi ka jela Meghalaya mentakasi ke World Tourism Day dak wa penlong ya ka jingyelang bat kinong penyat ki kam chungo kai perthai bat kinong penyat hotel. Bat penbena ka seng BJP na Meghalaya mentakasi yo kertong ban aireng ha ka election chiteng samoy na Shela constituency. Ki khubor ki babnya ha ka dorbar ba nyu pusau jo ka United Nations General Assembly ka bla long ha New York bon na kinong yalam jongki riba per kila penpau ila ki jongki mat ki bayadai bat kari ka jongki menteri rang badu kari Narendra Modi ru unsa ajing kran hakane ka dorbar hakapor pra hadu kandai beji shibet ka janmit kotkum kapor jongkari India haba ajing kran shakilat pathai khubor shwabu un 1 Modi u foreign secretary kari u Vijay Gokhale ula ong ba hakane ka dorbar Modi unsa ajing kran halor shibun kimat ki bayadai bat karoi kapar jongkari bat kumju halor ka jingkala ka Maryang lakmi lenti bakatu kat ni kimat ki bau Modi unsa ajing kran ki kentup halor ban pintunai ka jingduk jingkerdu ban kenti we ka kot ka khya bat ban rat ding khong ki artli ki jing e ha ka perthai kata halor ki kam pentriam bat ka jingkala ka Maryang la penlong ya ka conference jong ka Inspector General Region Commanders hapdeng ka tanat BSF bat ka tanat BGB jong kari Bangladesh menta ka sngi hakani ka jingyelang u Additional Director General ka Border Guard Bangladesh u badai u Region Commander jong ka than shatai lammi u Muhammad Zakir Hussain ula pentikna ba ki sipai ki ba apara ha ki than khaput bam dan jingjai e kin ailat iki nong song snong ba kin yatling ba na ka than khaput ban khat yu siap na ka wa umngot ka badon hadauki u Muhammad Zakir Hussain ula ong ba don katu kat ni na pedeng ki nong song snong ki bla khat siap na kani ka wa klem da yo jingbet na ki sipai BGB kumta ki sipai BGB kidang pet perman ya kani ka jaka ha ka ba ki sipai BSF bat ki sipai BGB kila ya trailang ban khanglat ikinong song snong ban rungtu ha ki than khaput bat ban khat ya bean na kalyang u Inspector General ka Meghalaya Frontier u Kuldeep Saini ula ong ba ki sipai BSF kila thong buntli ki diang hasilin ter ki than khaput bat la da yo khubor badan kanu ka jingtua khandau leni ka jingtu jongka wa Shaki jaka ki bamdai ka BSF ringkat ba ka jingye trailang jong ka Joint River Commission kin seshim khia banle ya ka badon kam and how we can deal with those if they are involved in any illegal activity then they will be dealt as per the law of the land and in case of inadvertent crossing they would be handed over to the other border guarding force. Haringkat bat ka perthai brok kawai ka jela Meghalaya ru kelaraki ka sngi jengok kai perthai lani ka World Tourism Day ha ka program ka long menta ka sngi ha State Convention Center Shillong ka phangpadeng jong ka jingrakhi ba menta usnem ka long Tourism and Jobs a Better Future for All ya kani ka program la penlong da ka tanat jengok kai perthai ringkat ka jingkershan lang jong ka Outlook India magazine ha kani ka program la wani shimenta de kinong penyat ya ki kam jengok kai perthai kinong penyat ya ki hotel bat ki samla puli haba ajing kren ka DD News u editor in chief ka Outlook magazine u Ruben Banerjee ula ong ba ka Outlook magazine ka persang ban kintiw ki kam jengok kai perthai hakeleng kari ula ong ba ka jela Meghalaya ka don yeshibun kilat ban kintiw ki kam jengok kai perthai kamtam hakaban aikam aijam ya ki khun samla Tourism is one sector which can bring about a lot of positive developments in the country and can help communities. And we want tourism to be developed and achieve its true potential, but also we want it to be done in a very responsible manner so that local communities benefit, the ecology is protected, and only that way we can bring about sustainable development. Kasek BGP na kajela Meghalaya kalarai ban penyeng du ba Joshua Wardley
kum ukertong kaseng na kabenta ka election chiteng samoy na Shela constituency. Ya kini ka jingpet menayu uba warjeri kum ukertong kaseng lale da MLA kaseng BJP na South Shillong uba Sanbor Shulai haka office tri kam jong kaseng menta kasngi haka jingya dan lang u presiden kaseng na kajela uba Shibon Lingdo bat kiwe pat kihe nong yalam. Haba ajing kran cekinong thok kubor uni ukertong kaseng ula ong ba karoy kapar haka constituency kalong kaway na kimat trikam ba hakmat ba un sashim lada usha jiet kum u MLA kiway pat kikam kiba un sashim kya kilong halor karep karyang kilat aikam ai jami ki samla bat ka jingpin kup bor ya kilong kemi Nakuak bat kentiu ya kini kipat ba jongan di konstitusi jongi ba kin pai kemat bikin pek ba kadai gani ke parti kaban ai ka jing im bat ai ka jing kala bat ba kanra ya kibriu naduk kibari haduk kiduk kisuk borokoi kinwan ha kalenti ka jing suk ka All India Radio Shillong lembat ka North Eastern Service of All India Radio Shillong kalaraki yaka Hindi Fortnight yaka program penkut halor ka jingrakhi yaka tayo jong ka ketin Hindi la penlong menta kasngi conference hall jong ka AIR Shillong hakani kasngi la samru yaki khusnam na ki benta ki jingya kop baper ki bla penlong hakini ki tayo yakani ka jingya lang la penyai di iba ti hinyota director engineer bat la shimbenta lang daki he officer ringkat ki nong trei jongka haba ajing kerana kani kasngi iba ti hinyota ila kentu ban pendon kam ya kaktian Hindi hakikam baman la kasngi ban ong ba compare wat lada ke jingkran jungi ha kaktian hakani kaktian ha kapor basdang kalong ka bambet Kati Expo arjar kat kendai baningkong kalasdang haka jaka penmi slasha haka badan ha umsning hari boy district ya kani ka jingpeni nam ba arsngi ya ki slasha la penlong da katanat ka rep karyang jong ka jela ha ka jingya trailang bat ka office jong ka T Development Center umsning mentri katanat ka rep karyang uba bantidor lingdo upli ya kani ka jing peni nam ha ka bala sakhi ya ki jingwan ya shimenta jong ki nong rep slasha na ka benta ki ba per jong ka jela ban peni nam ya ki slasha ki jong ki uba bantidor la pentup ru ba ka sorkar kalakular ban kentiu ya ka kam rep slasha da ka penan kam ya kasbo maryang batkan penti kenaru ba baro ki jaka rep slasha ha ka jela kin long ki ba penan kam da kasbo maryang uba bantidor ula pelait ru ya ka chai sahyok mobile app na ka benta ki nong rep slasha ka jingtmu jong kani ka jingpen inam ka long ban kentiu ya ka kam rep slasha ha kani ka thain bat ban kentiu ya ka kam jongo kai perthai ha ka jela ka Meghalaya Cricket Association kalajiet ya ki dekhot committee batmai jongka association ka samoy trikam jong ki dekhot batmai kan kut house nam arajar arpuar u president batmai jongka MCA ulong udani CH Marak u bala bujli yo menteri rang ba ka jela u Konrad Sangma kat ba ki secretary batmai pad udai uba Gideon Karkngor u bala shimti naka jaka jong u Naba Chatterjee ka association kala thungru saungut ki wei pat ki dekhot batkan sa thongru ya sa arngut ki nong yele kai shakane ka committee haba ajing kren chaki nong tho kubor u bata charji ula ong ba ka Meghalaya ka dei ka waina ki hinriu tli ki jela ka bla penrung ya ki kindon trikam kat kum ka jingbetha jong ka lodha committee ha ka wei pat kalyang u ba kharkngor ula ong ba don ki jingkit kli ha ka ba kraw ba ula shimti na u bata charji So all the 6 states were given full membership as the coordinating member of NADP. So we had our work, we had our challenges, we had our struggles. We tried to do our work in the best committed way. For once I thought that I would take a rest, but then the other officials did not want that, and has put me again in this great responsibility of honorary secretary.
mendapat nyepet ya kejilong jingban jo kasun bedeng. Kajing syet jing kriat ka sun bedeng hasilong kalong 4 degree Celsius menstep bat katlai pun kendai degree Celsius sakapor janmiet. Kajing siam kahau kalong nyopusan nak sispa menstep bat kendai pun rio nak sispa janmiet. Kajing hap slap kalong 0.r millimeter. Kasun bedeng kendum lo hasilong bat kijaka bamarjan kala aru bandan kajing hap slap bat kajing tiet uperthan. Shoban poi syaka bakut jo kani katup kubor ni nyepet biang sasisin yikimat ki bakongsan. Mentaka janmiet na ajeng keren umitin rang badu kari Narendra Modi aka dorbar jo ke United Nations General Assembly kabalalong ha New York. Pentikina ki sipai apahra ka Bangladesh ban khanglat ya kajingwan rong tu nong song snong hasilinter kithan kaput ban wan khatch up BI. Raki ka jilam Meghalaya mentaka sengi ka World Tourism Day da ka penlong ya ka jingelang bat kinong penyat ya ki kam jua kai perthai bat kinong penyat hotel. Bat penbena ka seng BGP na Meghalaya mentaka sengi ya ukertong ban ai reng haka election chiteng samoy national constituency. Di perlok katung ilapoi syaka bukut jo ka ni katup kubor mentaka janmin hadu bengine syembiang bat pi lasai ka sengi kublei pi baro.